ki sipho tuli ki jilla ki baduk tam hapo ri India. Bat balai kini ki jilla ki duk. Alai perlok nyapet ha kene ka video. Kari India kadai ka wei nakiri ki bakius tam ha ka yok ka kot ha ka perthei paro ka wei. Henrei ha ka juk kapur katu kadne ki jilla jong kari India. Kidang ha penyakun Persia ya ka jing duk bat ya ka jing kerduk kam kerduk jam. Ka jing duna palat ha ka infrastruktur. Bat ka jing duna kilat ban kamai. Kumta ki ai kita ki jilla ki baduk tam po dari India. Bat ka bakam kongsan kelong. Balai kini ki jilla ki duk haduk kata-kata. Nombar sipeu kadai ka jilla Rajasthan. Ka Rajasthan ka ponam na ka benta ka jing don jongka ya ki risyap ki jing tei ki barem hendai bat ya ka tourism. Hendrai bun na kinong sonong jong ka jilla Rajasthan. Khatam ha kinong kendong. Kidang ihap pan ya kendu ya ka jing duk ka jing kerdu. Ka wei na ki jing ki bakrau tam ha ka jilla Rajasthan. Kadai ka jing kerdu ka jing terkong palat jong ka kendau ka penlong ya ka kam rep kam riang bahkan nom sesok bha ha ka jilla Rajasthan. Ka Rajasthan kalah kiu bha habun ki jaka hendrai ka jing duk kadangsa ha ka jilla Rajasthan kham tam ha kinong kendong. Ka bawan ba kendai ha ka jing duk tam kadai ka Nagaland. Ka Nagaland kadai ka wei na ki jilla ka ba itenat bha hapo North East India. Hendrai ka jing don jongka ya kilum ki bahe bat ki bakenjang. Kawan ra jing bha ban penpoi ya ka development. Ban sna ya ki surok ban penpoi ya ki jing don kam. Kalong ka ba bha ba ka barem. Ka Nagaland kadai ka jilla ka barang duna bha ya ki karkhana. Kumta kadang duna bha ya ki private jobs bat ki business opportunities. Ka bawan ba pra ha ka jing duk kadai ka jilla Odisha. Ka jilla Odisha kadai ka jilla ka barius pa bha ha ki marpo kendau. Bat ha ki lan karkhana kala kiu stet bha. Hendrai warla kata ru ka jing duk ka bun snam kadang jur bha. Kham tam ha ki jaka nong kendong. Ka jilla Odisha ka juya kenduk ru ya ki jing kum ki cyclone ka jing silai bat kioi ki wei ki jing jia bor mariang. Ka bawan bahin jauh ha ka jing duk kadai ka jilla Chhattisgarh. Ka jilla ka barius pa ha ka jing don ya ki klau bat ki marpo kendau. Bun na ki nong sonong jong kane ka jilla kisa ha ki jaka nong kendong. Kartu katne teli ki snong ki jengai bha na ki hospital ki school ki surok bat ki yau ki ha. Dai na kane ka dau banyo ya ka puli puthi ka bapha. Kot ka khia ka bapha. Bat ka kam ka jam ka balong stable kalong ka ba adu kata-kata. Ka jilla ka bawan ban riu ha ka jing duk kadai ka jilla Assam. Ka badai ka wei na ki jilla ki badon kam tam apo North East India. Hendrai manla usnam ka Assam ka ya kendu ya ka jing kata kadai ka jing silai ka jing silai ka wanra ya ka jing penjot penpra ki jakarep jikaryang ying ki sem ki surok bat ki wei ki jing don kam. Ka bawan basan ha ka jing duk kadai ka jilla Madhya Pradesh. Ka Madhya Pradesh kadai ka jilla ka badan sibun ngut kinong sonong ha ki pan nong kendong. Kumta ka rep karyang kadai ka wei ka benta ka badan kam tam ha ka yok ka kot. Bat ya ki jing tu jing tep kila masyakta ha uslap pajur bat ki wei ki bor mariang. Ka bawan basau ha ka jing duk kadai ka jilla Uttar Pradesh. Ka Uttar Pradesh kadai ka jilla ka baponam tam hari India. Kanai ka jilla ka don daki million ngut ki briu ki bom don kam don jam. Bat daki 2000 ngut ki briu jong kanai ka jilla ki dang syania ha ka kam rep kam riang. Ka bawan balai ha ka jing duk kadai ka jilla Meghalaya. Patip ya ka Meghalaya da ka benta ka jing don jong ka ya ki lum ki klau bat ki ksyat ki baper ki ba iternat. Ka bawan baar ha ka jing duk kadai ka jilla Jharkhand. Kanai ka jilla ka ayangi ka wei ka jing hikai ka badon kam bha. Ka Jharkhand kadai ka jilla ka barius pa bha haru kata-kata ha ki marpo kendau. Kum udau yom bat unar. Kumta kami ka jing keli. Balai ka jing duk kadang jur hadu katne. Ka jubab kalong tang ki marpo kendau kimla ban penbiang lut na dong sedong. Bun ki briu ki syong ki sa ha ki jaka nong kendong. Kumta kim yo ya ka puli puthi ka bapha. Bat ka koj ka khia ka bapha. Ka jilla ka bawan nomor wei ha ka jing duk kadai ka jilla Bihar. Ka wei ka daw ka bakrau bha ha ka jing duk jong ka Bihar kadai ka jing bun palat ki briu bat ka jing syania jong ki tang ha ka kam rep kam riang. Te parlo kine kidai kita ki speu tuli ki jilla ki baduk tam hapo ri India. Kublai sibun.